Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki daju ne ki nongkitnong kiba im jakpoh da kaba kitnong ha Ïewduh ki la pynpaw ïa ka jingkmen hadien ba ka sorkar jylla ka la ai jingbit ban plie biang ïa ka Ïewduh hadien lai bnai kynthih ba la khang khyrdep ïa ka ban lait na ka jingsaphriang u khñiang jingpang coronavirus. U nonglum khubor jong ka Batesi TV ha ka jingkren bad ki katto katne ki nongkitnong ki la ïathuh ba ka jingplie biang ïa ka Ïewduh ka la ai jingkyrmen biang ïa ki. Namar ba ki dei kiba ju im kamai mynsngi bad thied khaw da miet tang na kaba bylla kitnong ha Ïewduh. Nalor kane ki la ïathuh ruh ba ha ki por ba ki la leit noh ki ju im nong kumba 200 tyngka man la ka sngi. Hynrei mynta ka kamai ka kajih jong ki ruh ka la hiar bha. Ka plie biang ka ïew te dang jynjar ba plie mynta namar shabi ki pulit shipang shipang ne ma ba ka bun palat ki briew long paidbah. Paidbah ruh kim ïa dam kim wan ruh leh kum namar hap ïa thied i bai bam ban dih ban dih da. Mynta te shu mih bai sngi 500 500. Bun ki sohsaw ki ubi ki jhur ki jhar bun. Bun jait. Bam ban sih bam don bylla te. Shu wan bar kynduh ïa ki paralok wan ïa ka wan ïa ïew kit la ka kit. Bam don jingbylla te ma byrsa phone ngi ba don lok ba don phone te. Bia byrsa. Mynta mynta ïa shu ki ba la pynhiar ne la thep ne. Kit kit kine ki jhur kit ki dawai tu ki dawai urea ki symbai jhur tu. Te la na ba la i ïoh rehap shang kit kit kan ba ïoh. ये 12 केजी का 200, और 2 किलो। Ngi sdang ba ki nongsawa ïa la hong pring ïarap hi ki ïa. Ngi ïa wan kamai shane sha ïew ba pli mynta ngi ïa ïoh hi ban thied jingthied malu mala ha ïing ha sem de. Ngi ba ïa ïeng hangne ïa shong hangne te kat ba ïa ïoh ngi ïa thied. Jingdup te ngi ïa bylla sngi ngi ïa ïoh kane ka kam kane ka kham im bad kam long te khom te ïa ngi. Tang ngi wan bylla tang shiteng sngi ruh, ha ka bor te kaba ka lah ban bam mo. Ngi wan bylla tang shiteng sngi ruh ngi la ïoh te bai sngi. Tang ngi trei kawei kawei tang ngi hap. Ka shu ngi pem shiteng sngi nga tu ong ka bai sngi. Mynta la shi taïew la don. Mynta ha kine ki lai bnai nga shu shong beit ha shnong. Ba la ka nongrim don te. Ka bam la shu bam salu salaw la shu pan kylleng na rum na neng la don nong ai rap pat de wei arngut. Mynta dang sdang pat shu thaw ka bylla bad ka snem ba la dep te. Mynshuwa pa lockdown te kumta. 800, 700, 1000 dang ïa lait hi sngi. Mynta pat de sa ka bai kali ruh kaba rem. Mynta lait ka kumba kumta 400, 500 sngi. Lait sha ïing tang ba don ba tam, don ba sei na pla, don shu dep. Long ha ka jingsngew te long ka sngew. Ka don hi jingsngew diaw jingsngew. Namar ban pyndap ïa ki khun kti ha ïing wa la duna. Khun kti wa la dun. Kane ka dei ki jingtynjuh ma la jrong ka dei ka bor kaba. Hooid kine ki dei ki jingtynjuh ka ngi kum ki briew ruh ngi dei ban sngewthuh ka dei ha kine ki por kan. Ïa kit than ïa kit jhur. Mynshuwa ngi kit beit ne khlieh ïew ngi wan kit beit khmat na shnong. Te ngi kit beit ne ha ïew. Ne. Ngi kit ne na stand ha ïew. Te mynta pat de la shu dih sha kat shaba da nongkit. Mynta ba wan mynta te dang ïa dih beit sha Port Angeles. Mynta la shi taïew tam tang ba ïa wan shi ar sien shi taïew. Lai sien shi taïew. Wan ma ka sngi wa jingkit ym don. Ïa shu wan ar sien, shu wan lai sien kat ba don mar. Nang batai kan tip ïa ka ïew ka ban wan shakhmat tip kan long kumno kan jia kumno. Kyrmen di kyrmen bha hi ban kan wan kumjuh tang ba pat nang ong kan. Ka sngi ba biang kamai te ngi ïoh hi kumta kumba sha jia long kumba ngi ïa im kita ngi sha jia ïoh hi. Ïa ba mynta te ngim ïa ïoh shuh phi kum por mynshuwa. Mynta en kynnoh eh, mynta ha ka shi sngi to shu ïa lait la ka lait hi kata ka 1000 ne don ka sngi pat kaba ngi ïoh tang 300, 400 kumto hi. Por ba lockdown kumne mano i ban ïarap. Lai ngi la shu ïa wanrah kine kiba ïa tyrwa poi kumto ba shu ïarah. La tang ha kito hi ngi ïoh ïa ban ïa bam ïa ban ïa ïoh hi. Ki mar ba kit kumto ki sohsaw. Katba ïoh hi ki sohsaw kum kine ki jhur dkhar ki bhendi, ki sumken, ki sohkhia ïa i long. Ngi ïa kit long ngi ïa kit la phang te. Ngi ba bylla te mo. Ba bylla te ngi hap ban ïa wad hi em ïa ka lad ka lynti ba ngin ïa ïoh ka bam ka dih. Ba ngin ïa pynbiang ha ïing ha sem. Lada ngim wad kumne kumno hi kein ngin ïoh. Te wat lada ngi wan bylla kum mynta ruh ne tang lam palat ba bylla. Kane ka jingïakhang la khang noh, la shah beh noh. Te la katba ngi dang ïa sngewbang kumto shu lok dang heh ka ïew te. Dang heh ka ïew to la wan khang, la wan ïew, la shah phah leit la ka jong ka jong ka ïing, la ka jong jong ka lynti. Ngin ym ïoh lad shuh phi ta ka daw. Te kum haba mynta ba la pyllait kumne te long ngi kham ïa ïoh te ban ïa bylla kumto ha ka ngi leit ïing kumto por 4 baje ïa ngi la ïa mih noh mynta kumba long ba la ai lad mynta te ba la plie dukan kumne. Long da plie dukan ma kane ba plie da ki number te ma. Long ngi la kham ïoh lad hi, diat la kham ïa im ja im ïoh hi. Ka pang te ka pang hi tang ba ngin ïa leh kumno. Ha ka thngan te. Ha ka thngan te ngi hap ban ïa leh hi em. Lada ngi pang ne da ngi shitom kumno ruh. To. Da ong ma kane mo ngi pang ngi shitom ruh te. Ngi ïa lah hi ban ïa kit noh khyndiat khyndiat ïa kumto long ngin ym ïa kit shuh te baheh baheh. Ngi ïa kit noh barit barit kumto kan. Ngi ïa kyrmen hi ba mar ne shakhmat ai ba long ngi ki nongbylla mo ngin ïa bylla suk ngin bylla saiñ long ngin kumba ngi bylla mynta 1 tyngka 2 tyngka. Hadien pat ai ngin bylla noh kum 3-4 tyngka kan. Ym dei ba ong ba ha kane ka jingkhia ka jingpang met ngin ïa kynran dien noh. Ym dei ba ngin ïa kynran dien. Ïa kata te namar ba ngi hap ban ïa pyrkhat kan ka jingjynjar ba ka long kumne. Lada ngin ïa pep noh ïa kata ka jing ïa lada ngi ïa pynsngew ngi ïa pynsngap noh ïa kata ka jingpang met jong ngi kumno ngin ym lah ban pynim ja ha ïing ha sem. Ne ki hynmen ki para ne ki kumta mo kine kiba la don khun don lok don kti te ki hap ban ïa pyrkhat ïa ki khun em. Lada ki ïa pynsngap ïa kata shaei kein ki khun kin ïoh bam ïoh dih. Ngin ong ngin don jingtieng ruh ngim nang ong, ong ngim tieng ruh ngim nang ong. Tang ba ha ka jingthngan ka kpoh te ngi hap ban ïa tur hi em. Namar ba kumba la aïu ïa kata te ngin ïa shaniah tang ba na jrong kein. Ba na jrong u pynïaid kumno te ngi ruh ngin ïa ïaid kumta hi kein. Lada ba na jrong u la ai shisha ïa ngi ba ngin ïa ïoh kum kata ka jingpang te ngin ïa lah leh aïu hi kein ma. Ba na jrong la pynïaid ba na jrong. Ngi hap ban shu ïa shah, ngi hap ban shu ïa sngap em. Ngi hun beit. Namar nga thikna hi tharai ïa kane ka jingpang kane ruh ngan ym tharai ba kan neh slem. Tang katto katne hi namar ba kan sa jah noh hi kein. Ba na jrong u la peit te. Kan sa jah hi, ym dei ba ong ba kan neh slem. Tu sa mynta sha ïew put pli te shu kit tang lane chan hane chan te pli sha ïew. Mynta le u 200. Ym ïoh jingkit te mynta u put pli sha ïew. Tu sa bym don kam don jam wa bun khun wa bun ïu bym don bylla te leh no. Don khun don ktei te ym ïoh bylla ym ïoh ïu te mynsiem kham kit jingkit ne no te. Ti ma khana ruh ïoh ong wa man un wan ïew te haba bylla ba te leh no kai. Kyrpad kumta kan pynlait tang ïoh bylla mo chka. Kane shatei ki ai 40 mynta hane ki ai tang 10 te. Along tu kai. Mynshuwa dang lait ha ïew ïew mulong te kit 40 te lane kit shatei. Ai ba kit 40.